nakadaw jong une sajab ka Argentina keno bat le Arsap une urang yele kai jong kari Egypt ya ka Argentina yep dang singaba bat ai kuble yepi sajisen shakane ka video ka jingkerpat ya ki paralong ki bambat de ban subscribe singaba ban yon yu tu subscribe button yepi ke badang wan thamai hakane ka channel chisen ni balajab kadai hi ka jingjab phen amla ban le da kumno ro lada pi keno lada pi Arsap lada pi bishni lada pi shon lada pi le kano ka kamro phen amla ban le e ro em haba ka jingjab kawan hakano ka jingjab jong kari Argentina ke mi bet hi ka jing keno ba kadai ka jing le Arsap ka jing le to bat ka jing nyau shiliang jong ki referee lani kinang penyaj jong kano ka tournament kini ki jing keno ki jumi bet haman la kapor baka Argentina kai kon persha lane ka job ya kano kari lane ya kano ka tim ka jing keno ka juan bet kam dei na kinong kersan jong kato kaliang persha lane jong kato kari ka basha aram hanrei ki jing keno ki juan bat ki jumi bet na kinong kersan lane ki fan jong Cristiano Ronaldo kane ka pau bah ka jing elakai jong ka Argentina menin kamen persha ya kari Egypt ka jing elakai ka dei ha padeng jong kari Egypt persha ya ka Argentina kat bah ka jing lam verpat kadai hakifan dani kinong kersan jong Cristiano Ronaldo lane ka Portugal ha oj amla banlen ya kane ki judon hi ki jing keno na kitu kiri ki bay kon persha bat ka Argentina bat ki basha ram hakaman jongka kane ka pau ha ka jing alakai mane kamet persha ya kari Egypt kidon kirang ya lakai jongka ki bakeno kam tam le ya uwe ni kirang ya lakai jong kari Egypt ula keren Arsap bat ula keno ya kari Argentina namar ka jingjab jongka persha ya kari jong menekamet hado dalai la arkol hakemenit ka bakhado une urang ya lakai jong kari Egypt ubakartang Mustafa Siko ubayo bantep ya ka kol ka baar na ka benta ke Egypt hakemenit ka ba hanriu pheu hanyau ula keno bat ula keren hadin baradap ka jing ya lakai hake interview da ka ba ula ong referee kamdai ka bakhoj referee kamdai ka bakhoj pat referee kamdai ka bakhoj kadaw ka jing sharem jongi pat kadaw ka jing job jong ka Argentina kadai na kadaw jong uri referee bat ka bakham singaw thamula ya une urang ya lakai jong kari Egypt namar ba ula kran Arsap ya kari Argentina hadin bakalayo ya ka jing job hakane ka jing lakai persha ya kari jong hakaba ula ong congratulation tu Argentina hakane ka tournament ka jing la to kane ka pau ya kane ka jing kran Arsap bat ka jing bishni jong une urang ya lakai jong ka Egypt ya ka Argentina haba usngaw bakadai ka tournament balato lane ka jing lakai ka balato balai wish lane ukang congratulate ya kari Argentina ya kane ka jing job jong ka bat lasngaw thu shahi ba une urang ya lakai umpediang ya ka jing sharem bat umpediang hero ya kane ka jing job jong ka Argentina persha ya kari jong kata kari Egypt haka jing shisha lada umpediang ya ka jing sharem dai ban penmi ya ki kenten congratulation na ka banta ka Argentina namar ba Ukraine da ka jing Arsap bat da ka jing bishni kuble shibon ya pe ki basngam bat pe ya kan ne ka video ngin saya kendo bat ya shampat bat pe haka we bat ko update haka be dai bat kan ne ka world cup kuble shibon